Kani gede All India Radio Shillong ka khubor ban puli di ka sanli jana kimat ki bakong san jong ka khubor. Ajiro Menteri Rang Badu Narendra Modi ya kinong tre juga tenat ka kot kya ki bela 3 minat ban penlong ya ka Ayushman Bharat ka program Aju Sumar ka bahe tamma ka perthai. Mar 1000 tengka on ai ka sarkar Meghalaya ya ki quarantine center ha ka jela ong Menteri Rang Ba Conrad ke sangma. Shajir ka Rajiv Gandhi University Itanagar Bante Center of Excellence in Sports Science Education and Research naga scheme NCSSR. Bat Tripura sa sangut kibriu kila yo kanyang jipang coronavirus kabala kenti wi jingdon juginong pang COVID-19 hakate gejala syaka shispa new pulangut. Ki khubor ki babnya. Menteri Rang Badu Narendra Modi ula ajingero iki doktor ye kinos bad ikinong tre jongat nat ka koi kakya lembat iki wede ki beden bentah hak Ayushman Bharat. Hakibabun sen pak khobor lemba ka Twitter nin kasngi Modi ula ong balemba ki jing syakri bakila ai kala penla ya ka Ayushman Bharat bahkan long ka program Aju Sumar ka bahe tamma ka perthai pat kala yo ru iki jing sania jong ki babun ba ki pa nong India kham tam ki tu ki baduna ka yo kokon. Menteri Rang Badu loong ba iwe ni kinong India ki deben smu sarong haba ka jingdon jong kinong yo mentoy na kani skin kila palat ya ka shiklur ngut tang hapo ka arsnem bat ula ai kubleiru ya baro kinong yo mentoy bat kinong ying ki jong ki lembat ki jingduai bakin yo ya ka met ka phat ka bakoi bakhya. Menteri Rang Ba ka Meghalaya Conrad ke sangma ule thu ha ka dor ba thau an ke jelan nin kasngi ba ka sarkar jela kalamang ban ai jingira pisa mar 1000 tengka sisin ai ya ki quarantine center ki badan ha ki shnong ki thau tang ya ki badan ki bri ki basa penkerpang yela di lengba ka Chief Minister's Relief Fund haba ai cuba pa ka zero ha ka sedang jong ka dorban mang tengka nin kasngi balakli do MLA jong seng Congress uba Meryl Bonds im Conrad sangma udoong ba ka sarkar ka nierap ban penklan ye ki quarantine center jong kisnong kitaw ha ka jela ki bayarap ban ai jaka sa penkerpang ye ki brio nakadaw ba ka jingsa penkerpang halaki yeng kisem kamlong go basnganya ka kot ka kya. Menteri Rang Ba doong ba kamlong ka bala ban pensa ye ki palat prahajar ngut ki brio tang ha ki jaka sumar ni ha ki jaka puli ha ka ba palat nyojar san phongut ki brio na ka jela kidang wan nabar ka jela bat kidon kam ye ka jaka sa pan kerpang kumta ka jing sim kyalang jong kisnong kitaw kalong ka badam kam ban ai jing kersan. Sembut Menteri Rang Ba ka Meghalaya uba Preston Tensong nin ka singula ong ha ka darbar thau an ka jela baki sniang ha ka jela kila yap na ka daw ka jing pang swine flu bat ru ni kiwe di ki daw haba jubab ya ka call attention notice ha ka day bat ka jing don ju ki sniang ki bela yap ha ka jela ka bela wan ra do MLA ka maulai uba process di sau bi ha ka si basdang ju ka darbar mang tengka ka bela shong biang uba Tensong ulo ong ba lale ya ka postmortem ya ki sniang ki bela yap bat iki sampel la pha sa ICAR yam ban le ka test ha ka baki kai phot jong ki test ki pen i baki ni ki sniang ki bela yap ki dei nakadaw jong swine flu shu lo ong bana pedeng ki lai phut li ki sniang henry tli ki la yap na ki we ki daw bat na ki arpu atli ki sampel ki bela test khalai tli ki pen i be ki dei na ka swine flu uba Tensong lo ong baka swine flu kam de ki jing pang ka be bet shakibrio bat ulaong baka sarkar kam dan kajing penkre ban siu bailut kesan ye kinong risnyang kibala do ela ki jingri na kani jingpang. Menteri Ketenaga Human Resource Development HRD jong sarkar India Ramesh Pokhriyal Nishank ula pli bat pelat bat ba ya ka mobile app ko batmai ka bala ai kerteng the National Test Abhiyan ya kani ka app la penmi da ka National Testing Agency NTA kanang ban penla iki candidate ki ban le iki examen JEE main bat NEET hapo ka jing penya juga NTA baken le ya ki mock test ki jongki nakadaw bakla don ka jing dawani ki samla pulie ban clear pat ya ka ega bakila do ha ka jing pulie ka jongki na ka jing khang kerdep ki jaka pulie bat ki test practice center jong ka NTA ha ka ni ka lockdown ki samla pulie ka lengkari ki la ban pendan kam ya ni ka app ban yo ya ka high quality test klem dan kam si pisa kenang bakin yo lat ban pen kre eladi ban ya khun ya ki examen JEE NEET bat ki we di ki competitive exams
Habakren ha kejing ilang pli Menteri ke HRD ulaong baya kejing pelat yang pori kini ke ap la sandur ban penti kena ba 6 dan kisam la puli ki badu ya ke practice testing. Kani ke khubor kawan Shipina ke All India Radio Shillong. Katanat Youth Affairs jangka sarkar India kalajit ke Rajiv Gandhi University Itanagar bantai ke Center of Excellence in Sports Science Education and Research hapok ke scheme National Center of Sports Science Education and Research NCSSR laong ki khubor sarkar. Kani ke center kan penlong ya ki program nak bentak ki jing puli hak kedan MSc bat PhD hak sport science bat kan penlong ru ya bun ki jing wat benia hak ru kompania ya ki jing ile kai sports kenang bakan kenti ki nong ile kai jung kari ki lempung ile kai sports halakari bat shabari ru kumju. Kasiti na kani katnat sarkar sa Vice Chancellor jong ka school ba RGU ka pentim bahkan bay pisa na kabenta lais nem ka jing puli ha ka jing lut ka bakot lai point san not klur tengka na kabenta ka way pa ka postgraduate program bat ka RGU ka day banlong ka bala ban penya jala die kanang ban pentelon ni kani scheme. Ha Tripura sa sangut kibriyo kila yo coronavirus hadien ka jing test pentikina bat kala kentiu mentah ya ke jing don kibri ki bayo ekni ke jing pang sya ka sispa nyu pulai ngut ha ke jela Tripura ki khubor sarkar ki thu bana ki pras pa san photli ki sample ki bela phates na ka bantau COVID-19 ha ka simba ar ya sangut na ki belong kibri ki berang wan phai ha kala si uble na Chennai da ka rel shramik special kila long positive kat hadu mentah ha Tripura sispa khan rengut kinong pang COVID-19 kila yo mi ni ki hospital bat ki COVID care center. Katanat ka kot kya jong sarkar India kala ong ba sau pu ar hajar ar spa khandai pu prangut ki briu ki bala yo ya ka jing pang COVID-19 kila kot kabala kanti ya ka jing khen klum saka live khandai point riu ar na ka sispa akari. Hakini ki arpusa kunta ki bala la kinong pang ki bala kot kilong la hajar sispa arpusa ngut bat ki briu ki bala yo pang thamai ki don san hajar henriu spa khat wingut kabala kenti ki jing don ki briu ki bayo pang COVID-19 nakari saka silak henriu jar new spa san phongut bat da ka jing yap jong ki sispa sau phongut kinong pang COVID-19 hakini ki arpusa kunta bala la ka jing khen ki bala yap hakari na kani ki jing pang kalong lai hajar lai spa lai ngut. Meghalaya ki sampel ki bala pha pan pit benia na kabentau COVID-19 kilong lai hajar lai spa san pu sautli bat na kini lai hajar shispa san pu pratli kilong negative bat shispa prapo artli ki jing pit benia dang up ya ka kai phot baro ki bala sakta hau coronavirus ha ka jala kilong khat saungut ha ka ba iwe la klat no khat arngut ila yo jing kon bat iwe idang don ha ka jing sha sumar hatura Kibelawan pa na sabar ka jala kat hadu nin ka singi kilong nyo hajar sispa ngut bat na kini kinong tre jong ka tanat ka kot ka kya kila yo banlit jungo ya nriu hajar nyo spa nriu kondai ngut kiberang song pen kerpang halayeng ni home quarantine. Ha Manipur ki pulit kila kem bat set along ya san spa arpo ingut kibriu kibela pen kenya ki kendon adong jong ka curfew baka lockdown ha ka jala laong uhe officer jong ka Manipur ki pulit kila batru ya south spa lai pendeu teliki kali ki bapen kenya ki kendon adong jong ka lockdown baka curfew laong additional director general jong ka tanat pulit law and order UL Kailun ha ka jing plat khubor ya kibriu ki bela sakem dawan ra hakmat jong ki magister bat la pengat iki ha ka jing saksi kuna ka balong ribusan hajar rius pak tengka laong su EGP uni uhe pulit ulaong ba katnat pulit kandang ye biteng ban pensitam kat kum ka an ye kinong penken ye ki kendon jo lockdown ba ka curfew hapo ka National Disaster Management Act arajar san kum kasin jam baniarap iki doktor bat kiwe di kinong sumari kinong pang COVID-19 baniadana ka jing ye bit uni kunya jing pang we nong hikai na ka school ba Tripura University ulasnayo robot na kitiar kentat da ka bapendan kami ke jing start science ba undang utiar ubala bandit ai ke jing bam be dawai shakinong pang COVID-19 leitu ka khubor sarkar ya uni robert yo bala tip COVID-19 warbot la sandur bala shnada Dr. Harjit Nath ubalong assistant professor jongka Nat Chemical and Polymer Engineering jongka school ba Pura University katto kani ka khubor lakut kablawan shipina ka All India Radio Shillong ha ka por pravajing ni so pat ba ka Delhi station